Khublei pi ke perlok baroh hakan khubor ila slem ngaklem yo shibun upload iki video namar ka jingbon kam hakan khubor ngakwa bani sambat pi ya ka khubor ka ba ni shem ya ka jinghikai ka jong Jesus Christ halor ulum suk ki ba thngan mat ka ba sliang ya ka hok naba on pendap yaki menta ngin ya sngap ya ka khubor kum unong ya linti hakani ke perthai lara kadai ngi peit na ka jingtho unong ye thul pa gospel ubalong uisaya nribu saw kalnong got khot ka ba nriu ka ong kumne naba ngi baroh ngila kala long kum ubam khoi bar ki hok jong ngi baroh ki long kum ka jan ba bitngit ngi yap stai no baroh kum kasla ti ka jingbam hok jong ngi kum kal air kala rong no yangi ka Bible kaya thu ngi hane ngi baroh ngila kelalong kum ki bom khoi ka Bible kaya thu shai ngi hane ngila long bom khoi hakmat Khublei par ka hok ka jongi ka bangi kam yala de dak jingle ba pha jongi ki jingle ki jongi ki bangi la ban le ban yarab iki wei hynrei ki long tang kum ka jan ka bit tingit ka bom don dor ai ka satang ban bret no ya kata ka jan kum tar ka long ka jing im jongi ha ka bala pentingit yang ida ka pop ka bangi le da ka jingbam hok ka jongi lastang ban yap no uni ubriu ubayang hakmat jongpi hynrei da ka hok ka jong Jesus Christ on tap yangi bat kata ka hok jongi ka ba de tangkum ka janjot ba on penlong yangi da ka hok ka jong Christ ba on penim yangi sha ka burom ka jong Khublei ka Bible ka itu yangi ngi baroh ngi long kum kita kisla ki ba yap stai ubriu klem ka hok ka jong Khublei ulong ubriu ubayap stai klem ka hok ka jong Jesus Christ ubriu unyap terkhong ha ka jing im ju undon kata ka jing terkhong kum ubriu ubam don kum ubriu ubam don kata ka jing im ubriu unyap ha ka jing im ju lara klem shania ha ka hok ka jong Khublei ban pen im ya lani yanga ya pi ngini peit kum no unong tho iasam ha kal nong ka ba sapu ar kat khot ka ba nengkong bat ka ba ar ka ong kumne kum ba uthrang ukairang ya ka wa kum ta ka thrang ka mensim jonga yame a Khublei kamen sim jonga ka sliang ya Khublei ubaim lanongan wan ban bat ngan pau hakmat Khublei kane kalong ka basngau tenat mudur ya kiskai ya kimrat kibaya ya klau ha ulum ubajrong bat dan hangta ka jinga nanti jengki kalong ka bathai perki sliang kum ta ki wat ya ka ban yo bandi namar ka jinga nanti ka bajengai kum taru ubriu ha ka jingim ju klem Khublei ulong ubriu ubayap terkhong ulong ubriu ubayap stai bat kadon ketang kejing terkhong kumba uskei kumba kiskei kimrat kiwat eka haklau kum taru ubriu haba uyai lenti hagan ke perthai kum ke riklau ke bakenja bat ubriu udon kam ya ka hok ke jong Khublei ban yo ya Khublei ban shem ya Khublei ha ka jing im ju bat bu un yo mat ya kata ka jong ka jing im hagan ke perthai ngidon kam ban mat bat bani shem ya Jesus Christ ha ka jing im ka jongi mudur ubriu ubam dan ha ka met ka jong la pan peteng ni ka jingya lenti jong long ubriu ubakot ubakhya unlong ubriu ubayap stai bat ubayap terkhong bat ubriu ula ban im klem ka jingbam kumba hapo lai taiew bat lada ubriu di ya ka ula ban im tang khnget sni kum taru ha ka jing im jongi ki Kristan larangim don ya ujisu ha ka jing im manla ka sni ngilong kibriu ki bayap terkhong dan jing im dan so ha ka jing im jongi bangim la ban sei kita ki so jong men sem bakhoi ka Bible ka itu ngi ha ujonis kalong ka ba hynrei got khot ka ba life husan ka ong kumne ti ujisu ulaya thu haki ngalong uta ukpu jong ka jing im jahar ubawan hanga unam thngan bajar ubangej hanga sliang lanu ro ka Bible kay tu syai ngi hane ba Jesus Christ ulong uta ukpu jong ka jing im Jesus Christ ulong kata kawa jong ka jing im ngidon kamban wan siu bat mangin syem ya kata ka jong ka jing im bangin wat yu dakan unut baroh bat bangin syem ya kata ka hok ka jong Christ ka bantap yangi bat kan penkhoi yangi na ka pop jingi baroh kani kalong ka jing
khot ke jong Khublei ya phi bat enga bangin don kata ka jing thrang bat ka jing sliang ban wat yu jisu ha ka jing im jengi bat bangin syam yu bat ba on pendap ya ka jing thngan jengi on pendap ya ka jing sliang ka jengi ya ka bangin la juwat ha ka ni ka perthei ki jing sngob ha jenga kimla ban ai jing hun yangi hade de tang ha ba phila syam yu jisu hang ta ka mansim jeng phi kan don ka jing sngob hun bat ka jing sngob kemen bat Khublei un pendap ye phi bat Khublei un tap yangi da ka hok ke jong u bat ki baroh jeng ka perthei kinduk kindam no detang jisu bela ban penhun ya ka mensim ka jong phi bat jonga suk ki bat thngan bat ki ba sliang ya ka hok naba on pendap yaki